Tengah piang sang pabing ipi saisian ki porlok shagan ke channel temata ka singin ye yo no la ka Chinese drama namar bala slam ngim ju ye yo mo bulsin de ki Korea ten rem ta singin ye pet de ki Chinese bat ka story jong gani ka drama ngni ko long bas ngotona ben pen baru ka kerteng jong gani ka drama ka long sama agan gabalami house nam arjar arpoi baru ka story shapang jong kita ki arngot ki khunrei kiba la ye ye ki por ba ki dang rit kin long ba ki long kum ki por lo ki ye rumah ki khana ki se ye ba yi we kin te hre hadin anda ba ki le kandu te ki la ye biang kin tang ba kata ka jing ye jeng kir ka dei ling ba ki te ki jing ye ki babon kin namar ba ki kimi ki pa jong ki am ki dei ki bas niu jing long ten rai tong ini pet na ka story kum no kala ban I mean siming ne kum no ka story kala ban a jing mot ingi tong ini pet ka story Tega film kelas dang da bagi iba kan ka aktris sangi ka bagar teng ka tongzi tega dang le school te kata jing le school jeng kali iba kita gibriu ki ki ben ya kana mar balai ba ka phong da uniform ko bam dei kin ka kum ka uniform jongki te kata jing shar ki ben kelas ngolong kum no re mar balai ba ka we ru ka de ka khna na kandong pi kan kampat nang kum no ban riam ban bet bahagin kam tip hiru shpang kita uniform namar babun sen ki khna na kandong ki phong bet da ki janjing lane ki jan shnong jongki te anda ba kala rung ru po kelas kum ni te kidan ruki be I yaka baga bahbriu kidan ruki ba ben ru yaka te kita ki baya ro yaka ruki ong bani pan pet ikne gabriu kolong gabalui lui be tenat ilong simple ba baru kidan ba ong yaka ru ba kalong kum ka angel mo le se kidi gibriu ki be ong ru kimpat yo I angel tang ba ki layanu jor yaka bat kita ki angel gen ten re yang ne pad u nanji mo mende nanji pad u de uparlak barim jongka nadu por ba kidang khna gila yalong si perlok tang bahang ni pan mau ngoplang special show kata ka ba uyo I ya kama da ka ba brio ne kas niudur kamrong special mar balai bula itu kenya ka te anda haba kala rung hapok kelas ang ni te ki bubun ki khana ki kren si phangjong ka ki dan ki ba ong ba ki kwa ban long dur ku maka ken ten re si phang pan anda haba hang ni u nanji ula yang ka bat ka te ula kren kenya ka ong ni hanga te ngai I bet ba philong kum ju kum ba philong hak por ba phidang rit te kum juru da philai he philong ka ju hi namar bang yelong kum si perlok min shwa ti hang ne ru ka tongzi ka ong u ba umde ban yathu ye kita para kelas jongki kin ba maki ki long kum kita ki si perlok ki por min shwa te mo upar kata ka por ong hawat yanam yathu ren re phausa si bit par la si klai kin ya ka ba ki ne shongkai ba kita ki perlok te ule thu lut kin ki ba ka tongzi mo bat u ki long kum kita ki si perlok ha ki por ba min shwa kin uang ru ha ki ba udang kan mau ba ka tong zi ma ka ong hu ba ka I yu baru bunsin ka kwa ban kudup yu bat kumta ter ma kum gi khana kidan kita ki jing sngaw ba komik kin hala parkhat kin te anda haba ulai thu kumta barok ki la yo sngaw te ki la lango kin baru kidan ki balapan bana ki social media jengki namar ba partai mentang oi phi ma ki khana skol tang shutip kita ki khubor ki balong komik ki balong kum ni kumta yam ki balong hamsaya ki semat ba ban pha khubor sini stai kin baru kidan ru ki ba shok jing it ya u mo yo nan yi kin ki don crush u te anda ba ki latip ba ka tongzi mo ka de si porok bat u baru ki ade kita ki childhood friend mo kita ki porlok por badang rit te ki don ru ki ba benyau ki ong bani tip kum no mo la du kin ban fel yo te u gai kin te ka de kata kin ga ba ki ya nia ki ya kren ha pedeng pramaki te kum bala jan met pan hang ne ka tongzi ka la shong marwing re ka la perkhat I ta ki jing ong la ne kita ki jing that jong nan yi shphang ka jing long jong ka hakapor bakadang longkum ka khna ken te kala sim sundon ya kata ka dor bagi yeshon hakapor bagi dang yarit te ka mod ban kham persiteng man pendukut no ya kata ka jing yede si perlok ken imat ba ka bu ya kata ka dor bagi iet yu imat tang ba ndrei hang ne pat lajia kata ka jing sungsi ka mod ban khap no man pendukut no ken te ndrei kamla ban le ya kata te kumbala Simon step bro anda haba kala one fine school kali I ba mu klomban school ma te ka I ba hamta ula shongen baru la play em kata ka wi gamiao te anda haba kali I ba ulong umta kali sendai baru kala tak senan ka bandage namar baw la don jing mong ma ha ka baw pelaj kata ka miao te hang ne ru kala ong hu ba pet ka syarap ye phi hnrei ba kelas taman isi ki nye phi te hnrei hang ne pod u nan jiu long ha ka ngatip ba phi ye janga phi kwa ban yarap la phi isi sisya te ban yarap ru phi nam yarap ken te makaro kelas ngap bet baru kala pet bet kata ka chaka te na kaleng jong katong zi pat anda ha ba kala school te ka hap an le ka shat namar ba ka mi jong ka pha te hnrei pat ka tongzi ka semjing ya ba ban hikai shat namar balai ba utaw no hikai ba karte ngulen u don jing sngaw gen ka u fel gen te anda haba kala tip baru kala ithu ya kata ma ka jing itna jing u ya ka te kam sngaw biang ken ban ong ban hikai shat hang ta namar ba ulen hikai jong ka u fel ya ka te ka sngaw wit gen ya kata
tang baka habbet hipat ban sya hikai u namar balai baka kemi jongka ka penbor ken jaka bakan longkum ka nongshat namar balai baka kemi jongka ru ka de ka nongshat ka bapau te kumba ka kemi ru ka long ka nongshat ka bapau ka khun ru ka de ban longkum ta ken hi ka ta ka jing thmo jongka kemi jongka te kumba la shai pat anda haba ka tongzi ka la sya kelas lai e bau ni no hikai jongki ula pha kam haka bakan ro blackboard jongki namar ba hakata ka ski ka babut kan sadan ka at kelas jengki ke balong special kan langkum bandi koret ya ka blackboard kan te makaru ka ong kamla bandro dan rai hang ni perunan yu ong ba ya ka shule menle kan kanan yi ma ka ong ba kamnang rai da pipet i kopi jengka te bun satang gijing terus sudah kan ti imat ba hang ni unan yu kwa ban penjau ya ka pensat ya ka la ne la ban ong ru om tip ba kwa ban I mean sim kan ya ka ma balada kam danang baharu kan de ban le be kin ya ta te ni no hikai ru ba khadu ong to ngai thu ina ka dur jong kan ka briuru kala bit banle kata te ka bakhadu ka tongzi ka haban pediang namar ba longkum bala sya pen bor kin banle kata ti haden anda kila yawai school pat hangni u nanji u lemut ban shim ya ka pala jong ka ban ra ma u kin namar bu ikhie ma ya ka isen e kin dan re maka pat kamut ba u le manle u le kai le to kwa man panja mo ya ka te ka la mai kin u ka ong ha u ba ki isi ya ka jing long jong u namar bu kwa bit ban pendam la ne ban penjau la ne ban thang ya ka dan rai hang ni pun unan jiu ong bang amot ban ra sya ken dan rai makapat kala pet bet sya khamat ken yala ya sya khamat ma te wat ada ka ya sya khamat ru udang dai bun adin nya kabar ru udang pan map ken ka ong ba la da phis ngau mong e ka bang perkhat ya ka ba bahai ma te ngan le kum no hi te makaru ka sngap bet ka ta por te nadin jong kapat hang to ka bakarang yai ma te utau beri ulak jan pakhu ken ya ka la da pakhu kat kata kepala jong u ka bahe te kala man saw kala ban urlan ban penku akinar ma ti mo upat ulat da ken bar ulabat ya ka te kata jing bat jong u ya ka maka pat kala kenyat ju hadu ba kata ka kejat jong u kala krep ban kedia ken i kumba kala kedia isin dong ma ti anda ba kila ya shong hang ni ti unan ji ulong ha ba kan hab ban kem ken kata kejat jong u namar balai ba kala pang e hadu kata sngau kumba umla shu ban ya shiyeng te maka ru kata ka jing sngau long bakla ken kata ka jing le jong ka te kala mot ban kem sha tang ba hang ni pat unan ji ong ba tom lele pim ban kam hiru ban kam ya de ma ti anda baul ongkum tapat kalas ngaudam hiru khandian ti anda baul pej hadur jengka ma khmat jengka ba ilong kumnor ma ilong isen e kumnor ti ulakan mau ya ki por ki ba men shwa ken ha por ba kidang rit ha por ba u ur ken te maka kala ai u dau ta u pudina ma sla pudina ba unta ken khanang ba kenja jing pang ti kata ka jing a jengka yu u ma ya utau slaru ulabu sa jing kan mau ken bar ulasna sundan da utau keping ken ban sa kan mau ken iman ba nadu ba kidang rit ma kamba ong ma kanika tongzi bad unanji kile iet ken tang ba kadan kata ka jing yapan ya khlat pat ha kata ka jing im jengki imat dai na kadaw jengki kmi pa jongki ten rai tong ini pe shu shakmat ka story ka long kumno te kumbala janmet pali iba hangni ka tongzi kaladan po kamra class jengki ban droy ta jing draw bala pha ro tono hikai ten rai kumbala ong ba kadai ka khna ka bamnang ban draw te ka simjing e kumno hi ban draw kumno ban stang ban draw ro dan rai sipang unan jiu lawan poi baru uang haka ban dai mau ken ban yarap ya ka ken namar ba kumbala ong ma dai mau hite ba pen bor hau tong hikai ban ong bet ba kan dai kan tong zi ken ban dro ya ta jing dro te halar ba kamdang ban dro te lada om dai mau ban le yarap ya ka ban dro te la shem ya ta jing klan ran ya ka ma te kata ken ba lakwa ban le yarap ya ka baru ka jing yarap jung u kalong ban shem ya kata kalat ban pen pau ya kata ka jing le bha jung u na man ta jong ka baru bandan lang rengkat bat kai rumah mar bau la dan jing sngau kenya kana ru bagi dang red ken ti hang ne kat bagi dang ya dro ru ti marwai hiru hang ne u nan ji u dro ken mar ba maka kam nang ban dro te sipang kat bagi dang ya shong kai hang ne long kum ba shong that ken ti hang ne u nan ji u la ong ha ba ha ka jing im jung u te ban ong ban pule te u sngau that ken ndrei ban ong ban long kum u ta u nong dro dan ne u ta artis ma atau painter ong sngau tanat bahagin takadaw ong ba daladap nakanika jing pule jengki ti ula ken bandet pule no Shaki University giba la ban pentebit hakataka jing draw la ne ban longkum taw artis ken te makaru kala ai sim ginyu ka ong ba ka bae la phila ban be shakata ka thong jong ka jing kwa ka sim jengpi namar ba ka dei ka baharu kala ken ban te phi ma wat kum ju ru om dei tang ya kata pa di kiwe ru ma kala ban ai sim kin namar bunsin kita ki artis ki painter ma ki nong draw ta kata ka jing draw jengki bunsin ki la ban ai sim ya ki bru ki bape ki jing draw jengki te ma uru hakata ka jing ai sim jengka ulas ngau keman ken baru ka ek baja pat kalong ba
nakaliang jongka tongzi pat habaka ai mesim yu karon ga jing thang ya ka pat namar balai ba maka kam kwa ban longkum kata kanong shat mo kam yo hiru ban le ke ga ba kam mesim jongka ka kwa tang ba yaki wei pat ka ai mesim bakin be kata ka thong ga jing kwa chungki hindra yala de pat amla yaki wei pat ai mesim sngau kum ban ala de la la e ken tagadaw kawan kata ka jing penram la kata ka jing sngau longkum no re ka ma te tang ba kasngap be kata ka por ka khlami thu ken yu te ke baji pat men step ka long ba anda ba kita ki khana school ke lewan ke lero ken anda ba ke i kata ka jingdra hang ta bot jeng ki ma kalau ngabi tanat ken tela yo jingero ka tongzi ken reu tau ba dro shisha ya kata uklam yo jingero te makaru kata ka jing ngau long pop mai la de long ba utau nong le uklam yo ya kata ka reward ane kata ka bainang te kala let ban ong ha uken ba ke ba kan de ban le nak ban ta jeng uken ban siu ya kata ka ram gen dan rei hang ne pat u nan yu ong ka ba kan de man longkum kata ka syakri jung u sibit sipor ba kat ke ga bau pha kan de ban le te makar ku manjur te mu pat la shu ai ka kata ka kam tang bakan shulet thiet eu tau ye kita ki so ma bakin jadi kin sipar lok mdo te makar ka lalen baru ka lawan pha gen baru anda ha ba ki le di te u yo i ba ka shong marwe te u isndai gin ya ka te la le ai gin ya ka te kata ka jing kendit makaru kala kum penhoj kin kata ka sopti jeng uma te anda habala hoj sopti jeng ute uang haka bakan dai makahi ban saj ru te makaru kala padiang ya kata baka ban saj imo mar dai makabala le te anda la poi hieng pat kala shim ya ta sopti jeng u kala semakin baru imat ba kata ka jing semangim tip na ke daw baka semaru ndai hadian pat kala bu no ken yang ta ka ong ni sengu kunjing ban semana mar baka semas appalan ken te kata ka pori i baunan ji udang pet kita ki jing dro dur jeng u ki badai ki jing dro anime baru utip hiru baka tongzi ki itanat bahai kita jing dro jung u ka badai ka anime fan ma tang ba kam pat tip pat badai ma u ken utau nong dro ya kata ka anime tang ba ma uru uklam ya thu iru ya ka namar ba kwa ba kan tip ken te kembala sai le i ba anda ba ki le school te kata ka perlok jong ka tongzi kala ong ken ka ba kala syukali ma ka kali kin ka ba ong ba ka itanat na am ya u nan yi ken hendrai hang ne pat ka tongzi ka len kin ong ba kam don jing sangu e ri u te hang ne pat kata ka perlok jong ka ong ba ka biang ken nomor ba karon kita ka wige khna kepada pra kelas jengki hi kepadang le syabar te mata ka sengikan sawan te kata khna ko teng gesu baru ki itnat bahagin yu imat bakila don gejing ya deiru te hang ni anda ba ka porlok jeng ka le thu karon kata jing sngau mulu malatang ba ka buri bet pat te kumba sting sengi pali i ba shisha kata ka khna ma ko ba teng gesu kepada ru ka kelas monitor jengki kum ka kelas kapten gen ba shwa bakan mi na school te kadai maka ken ka kelas kapten jengki ten rei ya ka bamantapat kadai ka tongzi ng balong kelas kapten te hakta ka pori iba kasu kala ai khublei ru ya u unan yi ma baru kala ai sandan ha u ya kata ka gift ken bat ma upat tre ken namar ba damon bha ken ya ka te rei pat hangni ka su kala ang u ba ngawan ra na bar ken baru kala ngba special te ma uru hakta ka jing ngau long kum nor ma ban kan ta ka jing ai jong gibriu te kala ngba biet te ula shim la ka shim bet ya kata ka jing ai jong ka ten rei hangni pat katong zipat kala dan kata kajing bisni kin haba kai i tang ba kaburi bet pat ya kata tede nomor ba kasu lawan phai number te kata ka kelas kala rai ban vote bank season kin mano bandai ban long kapten kata ka dei pring kasu bat katong zi tang ba ki babon ki vote ya ka tong zi kin te kala long kapten biang ka tong zi baru kasu kala bisni pat anda haba ka tong zi kala long kapten tang ba mla mali ei pat te hadin hang tai ru ka tong zi kala pan bana kita ki pra kelas ba mano ba kwa ban join ha group jengka makin hikaya ki bakin shot namar bakan sadan ka competition ban shot ti unan yi ula support ya kata idea jongka bar ru mo uru ong ba ukwa ban join lang tin rei hang ni kat ba kidang ya kren bat ka tongzi ban nan yi te ka tongzi ka ong u bakam sha yu bon shot bat ru kam pediang yu hakta ka group namar balai udang panggi jat jungu tin rei mo u paru ong ba lada pang kono ru hab ban support ya ka tin rei maka pat ka kan taj bet ya kata ti akta ka janmet ul i bakila ya praktis tang ba don uwei ne ka weru ka baler ban shat ken tat hadu bau tau nong hikai ula ong ken ba kan ka group te kan por she te anda ha bau nan yu latip ya kata te ula lej ban support ya ka tong zi ken baranda ha ba la poi hing ru la praktis ban shat meroi anda ha bau la lej tre rumah po kata ka lai beri ma ulong kum tau nong aikot ibriu ushat meroi hang ni ula mudur ken kum do ban shat lang bat ka tong zi te pheuse imat baka tong zi ru kala shat hang tam meroi ka mudur ken kum do ban shat lang bat u nan yi ken te kata ka wi ngi lei i ba ka
tongzi kala le shike yung jungu bat anda la poi pat gi ba kata ka jaka kadai ka jaka ba ki ya im ya sa lang ka por ba ki dang khana te ka por ba ki dang khana te kadai ba ki shu sa wai ki hindai manta pat u nan yu la thit sndon ya kata ka yeng ya kata ka jaka ban ong ban sak kan mau kata ka jing long khana jungki te makaru kasngap no ang ta ka khlem kren retang ba ka snothu ipat ka ga ba u nan yu le te ma uru anda habal ya skau ya ka bakalawan te ulami baru la pet kin ya ka baru la rong shwa no shpo kan ban lum ban lang shwa ka yeng jungu namar ba kum gi shinrang gi kham prai ma ka yeng ga sam jungi baru la lum ya kita ki jing dro jung u kin khanang ba kanom tip kin ba u de tong nong dro ya ka ka anime ma te dang kwa ban bu re kin ung kwa ka ba kan tip te anda habal ada belum te hang ne pat kila ya shat lang kila ya kilan man lang kin ma namar ba kalong beran kam ban praktis shwa ban le shi kata competition tekar bagi nang yashat tekar na connection ha kata jing e jungki ma long kumbaki ya mujala ni ki enjoy ka por bagi nang rin ti anda habal adap nang tapat le i baka tongzi kala shong that yang ni ti anda haba unan ji ulo i yaka ti ulo ya jan jongka batru ula kren e ma batru ong ka ba ka jing babriu jongka kam pat judu kin nadu ki por mensyah du menta dan re anda haba ka tongzi kala sngaw kata ka kendit batru kala pet no kin yang ta ka ong ba wat ju kren big kin temu ur los ngabe kata ten reke ege bala jia shwa bakin late shata ka competition ka long ba kasu kala buri ya kita kiskat jong kita ki kena baki yamut ban thong sya kata ka competition kin te maka kala buri da kata ka jing bishni iya ka tongzi bat ya kata ka group ten re maki pat kila late la kala late shata ka competition baru kila job te kumba hadin ka to ka ni sngi pala i ba uming badai perlok la ne samla barim jong ka tongzi ulawan mani kendu bat ka ulamut sundan ru bandrung kata ka school jongki kin melong tau student ma te ka jing ya kendu jongka bat uming hang ne kala shukalon kin namar ba kalo ka bp jongka te hang tala poi ka phone marmar ha u nan yi kin bom dei ban lej pet yaka ban lej apru yaka temor la lej baru la ap yaka pangba hadin ka to ka ni sngi pat anda ha ba ka layo khia lai i pan ban ba ka tongzi ma kala le jan yo ming kin baru kala kantaj no iya u nan yi kin te ma uru hakata ka jing ibisni pihon ma namar ba ka de ka perlok barim jung unadu baki dang yerin pas ka weru las tamban iya jakate ukwa ban kini no no mingkin baru hakata ka jing ya kini umdai ban ya shot ya dat ndrei da kata ka competition ban ya pen i ya kata ka skill da ka balai basketball kin ti hang ne ru ming ula pediang ya kata competition baru hakata ka jing ya le lai i ba u nan ji ula job ya kata competition kin dan rei pen ban ka ga baja ka long ba katongzi kelelej ban khrok pan ban yoming barem kin baru kam patiau ya kata ka jing job jong unanji temu uru anda bakam patiau ya kata ulus ang masngsi kamot bakata ka competition kamantoi rei u ban job ya kamen sim lane ka dono jengka lane ya kata ka attraction kin tegum tau la ban nyam ro mi tang bam la ban le e pan tegum ba din sitiu e pan le ba katongzi kelelej ban rakhe ya ka sngi kha jong pa jongka te sipang hang taru le e ba unanji ula poi ban man ra e jing bam man rakhe langin te hangne ka tongzi ka lango kin kumno ba unan yi ulai long perlok baru pa jangka baru nadu menokin tin rekat kum ka jing thu jong pa jangka uong ba hadin kata ka jing ya khlat jong u bar ka kmi jangka ma ba ka tongzi ka lek bar ka kmi jangka baru ka kmi jangka ka i no i umroi kin te kum ba shipang le i ba hang tau la poi u nan yi kin ban ong ban wan ai khu le khadu kin ya ka tongzi tang ba ka lek no ka li jongki ti anda haba unan yiu lai i bau tau kupa jong ka bau long marwai ti ulai shong kai kin badu baru la pantengan kin yu ti nadu kata ka por hiru ba kata ka jing long perlok jong u kupa jong ka baru unan yi kala long kebajan kin baru hang ni u nan yi ulai ro kin yau kupa jong ka bau de bri ba ba jemnut lese ulong bri baduna ma kata ka jing yo jing kot jong u tang ba ka donut jong u pat kalong baru spa ru kata kin ti anda haba ka tongzi kala yasngau ya kata sngo melung e kin mo yo tok pa jong ka bude babha padang ne hiru nan yu ong ba amdei tang pa ru babha ndre ka khun ru kalong ka babha kin den re ka kemi kin ka ba kham sniu jing long khandiat tang ba kan dei ban pen bet ya kata ka khun hiru te makaru ka sngo dei ya kata ti hang ne hiru ka tongzi kala ai khuble yo nan yi na ka dau ba ula long kum tau parlok baru tau pa jong ka bara ka jing long parlok jong ki te utok pa jong ka ula lait na ka jing long marwai bat ka jing sngo marwai kin ti hang ne ru nan yu ong ba ka dei hi gum tama para bri ngi hapan yi yet ngi hapan ya jan hi kham tam le ka por ba yasmusi te makar ko ong ka dei kata ti kum bala assignment step anda ba ki le school te ka su gala le jan yo nan yi te kata ka jing le jan jong ka su anda ba ka tongzi ka le i ka le bishni kin ya kata
tat hadu bakal penat yo nan yi temu upat tip nak e kada bakal penat ru te kumba hading tu kene sengi pale i baka tongzi kala i kandu baru mingken bat kajing le i kandu ru kalong bik kha ke ma nak kapor te hadu baka ka kme jong ka kala tip kenya ta khubor baru kam sha shu ka ta khon jang ka bakan me ten rei pat ka tongzi kala mi bek na yeng ban le i kandu yo ming ten rei ka ta ka sengi kala jam baru si sengi uklam wan ken te anda bakam wan te hadin pale i ba u nan yiu la le wat ya ka shakata ka jaka bakadan baru hangne kin u nan yiu ong ka ba man toy ban ap khmi lenti mo ya ubriu bom don jing ngau ken ya ka tada wan ru la de kin ban ong mo babun kam la ne ulong kum ne kum tai mo hanre ya ka kol ru khlam ai kin ya ka kol ka baru la i be ya ka hangne marwe kin bak hap ya marwe te hangne ka tongzi kale kli kin u bale uda pikir ya kata ma ka jing ya de jong ka baru ming temu ong ba kumbaki ya de kita kisi perlok men suatu haban pikir ya kata ma baik kaya chene marwe ya badon ba kidnap ya badon bale sniu pat kumno kan le te anda ba kale sngo ya ta jing ong jong u ka sngo kumno hire te ban jubam ru ka sngo thaj te kum ta ka ong ba kin ya lek phai no si yengin te din chung tok te ya pale i ba kita ki inspector kilawan ban ya le inspection ha kata ka classroom jung ki baru ki lakhon da ka tongzi ba kan draw kumban le ya kata ka welcome mo ya kita ki he ki han ten rei kam nang ban draw ha ka jing bom nang ban draw pat kilaya ben kilaya kho kita ki wei pat baru kidan ki baong ba kanang hi tang ba kale menle kumbam nang kidan per ki baong ba kam nang hi re te hata jing sya ben sya kno te karon ga jing singau si haka ken ten re kidan per ki paralog jong ka ki ba mesim ya ka baru wat utaw nong hika jong ka ru ba kerte mulin ma ula ai mesim ya ka ong bam de man skam iki briu gen ya be shakman te ke pat ga baji hadin jong ka ta pat ka long ba kata ko gesngi lai i ba kadur kaman jong ka tongzi kalawan gen haka baru kalapan bana hakini ki parlog jong ka ba kata ka por unan yi udan ken baka ong ba utaw favorite anime mo utaw ba favorite nang tho jong ka ya kata ka anime unsa ay kata ka autograph jong u ken yaki baru usawan ban pen idur ken te kala kaman ken henre utaw favorite nang tho jong ka udai unan yi tang ba uklam yathu ya ka dada pikan mau ngala ong haswa jong ka ni te hadin kata ka ni singi pat lai i sha ba la poi kata ka singi ba unwan ay kata autograph dan rei kawai pat kalong ba umkwa ban penidur ken namar balai ba usngole rankin ban pentip ba yo ba katip ka tongzi gen tu la phong na ka ken ka jingphang balong kumdur bulama to te ula mot ban yaj na kata lenti te anda ba ula yaj ulai i pan ban ba ka tongzi ka la yai lang ba uming gen te mu pat ula pangnon ken ban i kata kum taw la shong hang ne ula snop talat te hadin anda ba ula yaj nang ta te kata ka por ru ka tongzi kala jan ur te ula kem kenya ka baru la pelat ya kana ta jing mensau te kumba jan men pali i ba hang ni u nanji mo ula lej ban ai kata ka autograph kita ki fan jing ma tang ba u bedang buri hi ka doring u namar wala ba umkwa kin ban penpau kerteng dan re kadon per kata ka competition dan kata ka ong baka challenge ma balada kita ki fan u ki job kata ka challenge te ki la kin ban request u ban pen i ka doring u te kata ka jing job kata ka challenge te udai u ming kin bajab tang ba kwa pan ban pen idur pat ba pan udai tang uming hi ban yo i ka dur jing u te anda ba u nan ji la law ka dur jing u te hang ne uming le i ba udai nan ji kin ten rei ka pat ka dial jing ki hang ne ka long ba unan ji la ong homing ba umdai pat ban ya thu ha ka tong ji ba de mu u ta u nong tho ka ta enemy ten rei uming ko long u ba la da upan je jinga ka ta ka jing ye jan jing u ban ka tong ji tem u ru yele ban buri ka ta ka del jengki te hang neru unan ji ula shim ya ta rai ba lada kalong ngabas ngosi ruma reu haban buri ben ya kata ka identity le ne kata ka jing ithu kumbau de utaw nang tho jong kata ka enemy te hang ta ki le shim ya kata ka del jongki ten rei ka ipat ka bela je hadin jong kata ka long kum ne kin ba kata ka oi ke sngi anda ha ba ka tongzi ka le hayeng jong u ka le i ya kita ki jing draw jong u te anda ha ba ka le i kita ki jing draw jong u ka satip kin ba de mu ta u favorite nang draw la ne nang tho ya kata ka enemy ba ka sngotanat ban pule le ne ban pen te anda bakal tip te hang ne kalamong ga sim jongka namar ba uburi kin naka ya kita jing le jongu te makaro kata jing dam te kam kwa shuban keren badu te mo ur ukhlami thui e pat ya ka hang ne te anda la le school ru kam kwa ban pe tang ya ka dur jongu ka kier bai no te ndai hang ne pat u nan ji ul ong haka ba kini ki jing le jongu ka long ba u kwa ya ka bakan im ya ka jing im ga balai lut bat kwa hiru ban pas ngosi ya ka namar ba la ya thu la da u ya thu haka ma yakini ki hang ni kalong ba kalap man pesngo si ka kalap man kan mau ya kita ki por bala leke ba umyo kin man ai khubule khadu ya ka haswa ba kin ya ya la ka jong galenti den rei hang ne por u thu ka ba
kita ki jing tho jung ma kita ki jing draw jung ya kita ki anime kadai bet ban dedicate ya ka ken lene ban ring dor ya kata story jung ki naduk ko por ba ki dang red ba kum no ki e kum no ki long gen tianda ba kali sngo ya kata kala sang ban keman namar ba kata ka jing yetu khana jung ka I mean stem gen ya ka baru ong hi ka ba daga ba ule kum ne am kata ka jing kan mau jung ya ka kanang ya rehem gen baru kamla shu ban leit no ke namar ba udang don ke jing khmi lenti bakin saya kendu bat hang ne ru ke le kendu shisha ken dia kata ka jing yetu jung ya ka jing shisha kala stang ban keman baru kata ka jing yade jung ki kala stang ban long biang kumju ken kum balong min shwa ten ra ke ai par ka baji harin jung kata ka long ba anda ha ba ka tong si kala poi shi yeng tekne ka khmi jung ka kala mai kala tim ya ka ong ba kata ka jing practice jung ka kambiang ka yo I complain ne nang tai ten rai hang ne pat ka tong zi kala ong ka mi jong ka ngala thaj ban long kum kata ka nong shat namar ban du badang rin ngam kwa hire ban long kum kata ka nong shat te kata ka mi jong ka kala mai kin haka ten rai ka tong zi kala ong ka ba kum ba ka mi ka long nong shat kamut ka khun ru ka de ban long nong shat se kam de ban long kum ta am ni don la ka jong te kata ka jing kwa ka jing thrang ten hang ne ka tong zi kala pan kan mau ka por badang rin te ka ong gin ba kan mau por badang rin long kum ba ka pan shat khan te kata ka mi jong ka balada kam trek ban shat kam ai jing bam kin gebu jing bam makhmat tang balada kam trek ban shat kamut kanam ai kin lada ka shat kamut ka ai kin ti haru kata ka kemi jong ka tor shor kin ma ya ta ka khon ka badang sau snam ru ti anda ba kala kan mau kita jing thang te kami no na yeng kin ka tong zi bar ru kala le kan du no bad unan yi ti unan yi pat ulale alam nya ka sha kita jaka ba kam pat jupoi ti kala enjoy kala kaman bar ru kala le luit na kita ki jing thang ki jing khia ka min sim Lare na kita jing khuslai gin baru kita ki perlak ru ki ya support langgen iya kata ma ya kata ka perlak ka basem khuslai ti hang ne hiru unan jiu la min sim ka ong ba de bet ban be ma ya kata ka jing thrang ka jing kwa jong ka min sim bala de ka babha inde ban tur bet shata kan namar ba kan de hiru ban long kum kata ka briu ban ong ban yai lait na kata ka kmi jong ka jing yai lait am de ban ong ban tam sneng ka jing yai lait na kata ka jing khmo jong ka kmi jong ka kan sibuk lada ka kemi ka long kum to ka khon kam dei ban long kum to sibuk lada kata ka khon ka thrang kum ba ka thrang kata ka kemi hoat ka dei ban long kum tama sibuk lada kam kwa pan bale an pan bor pan namar ki bon de kelat kelenti bala ban pau ya ka sap ka talen no hang ne perthei bara kata ka jing hon ka jing kwa hila ka jong mestim lada le kadon ka jing suk in kadon ru kata ka jing bha ma kata te uang gen ha ka tong ji kan dei ban le be ka ba bha ken te anda ba kala le bha pat ya kata ka jing kwa jong ka hadin ka kemi jong ka pat ka sasyam song bha pat le se man ta ka long ka ba e tang ba hadin pat ka sapau kata ka buram ka jing yesha ken te makaru kala song kuman ya kata ka jing ai mesim jong ten reka e pat ka baje hadin jong kata ka long badala poyeng sha tim biang ha ka kemi ken ma te ka jing sha tim ka jing sha kren te kala perkhat ken ba kan le kum no ken bat kata ka por ka jing sha tim ru ka kan mau bai tangi kita ki sur ki bau nan yu ai mesim ken ya ka bat anda ba kala sngongi apalat kata ka kemi jong ka kanang kren kanang thnom ma te kami sundan na yeng bar kala le sa sha kata ka jaka ba pa jong ka sa te kata ka jing le sa jong ka sho pa jong ka kata ka kemi jong ka kala smuthu ba kata ka khun jong ka kala mong shisha baru kala le bakla ken bar kala smuthu iru ba ka khun jong ka kala pang min sim ken te hnrei ka tongzi pan andala poi ha kata ka jaka pa jong ka te pa jong ka ulas neng gen ya ka uong gen ya ka ba ka bahaban sa bet ka kemi penrit ka kemi ma baru ong ba le se menta ka kmi jong ka kalong ba khoi khoi tang ba hadin pat le se kala ban ba man sim le kala ban kala bamun kin te makar kala kongo ik jing ong jong pa jong ka te kala le phai shiyeng tanda ba kala le phai shiyeng ta ka kmi jong ka kala ngok men hadu ka ta kin baru hang ni ka kmi jong ka kala dang ban kala bamun kin baru kala pan map ka khun jong ka ba kanom le shu mo ban pan bor ka khun ka ban le ki long ki ba ta ka ba pan bor kin te hang ta ka jing yede jong ki kala dang ban long biang kin te kata ka wis ngi pali I baka tongzi kala le kata ka dukan ba u nan jiu treiken te le I baka sur ka don hangta te ka plan jong ka su ka long ban pen sho bi ya u yu kin nan yi ba un don jing sho bi ya ka ken te hangta ka tongzi ka tip ya kata kumta kala le ban shom kai khanang ban unan yi ken khanang ba ka su ka nam yo lat ken te onda ba ka su ka le I kata ka jing le jong ka tongzi ma ba ka ya shom kai ban unan yi te kala bisni ke kata tang ba kam lapat ban le namar ba maki nadu baki dang rit maki long kum kita ki shipper lok ki le it an la ban le kum no hi an la ban le te ka shus kam bet ken te ren jeng te ki baro te kata ka ngi utau para jong umeng ula pang ken baru ula kwa ban ye kendu bar uta u favorite nang tho jong kata ka anime baru kata ka por ba u
nanji umban sew ha ban lej bet na ba pen idur ken ti anda ba la lej ke jing pen idur ban aya kata ka autograph ju kata ka san ju yo to khana te bara ke la yatib ba udai nanji ke nyu taw nong tho ti anda ba kita ipat ba ke la yatib baru kila ya ring video yu te kumta kala pau kin kata ka nam go burom jung baru ki babon ki beriu kia shot jing i yu kia ngotanat kin yu baru ki kwa ban pau nam lang ki la ya ring video badu te kata ka jing long jung kumta ma ba ushem me kata ka jing im ga bathamai ma ba ulong famous ba ulong popular te ki babon ki kenthai ki yasna ki kwa ban yo don relationship badu ban ya di sha badu ban bam jarang badu tip shu ma kalong kumta kin ke jing kwa jung ki beriu ti hedin tali i ba ka tongzi kalai keren bar nanji baru kal ong hu ba kata ka jing yede jongka ba ye long perlok bar uma kala long ben muskom mantoy kin namar ki babon kita ki bru ki ba itu yu ki bas ngotanat yu ki don ki bru ki baru spa ki don ki bru ki ba bhabri yu ki ba kumne kum tai ma ki don lut te la daw mon yu lut ken baru maka kala sngolang zero kin ban compare ba kita ki bru te kam long i kin ten dai hang niu nanji ong haka ba kamdai ban yanu jor pat kiwe kin kita ki bru ki la ban bun tang ba kim don pat ka speciality la ne kata jing long kerpang haki bau yo i haki kum ba yo i ya ka kin maka ka khamlang special ta kadau kamdai men perkhat ki fans ki la ban ong kum ne kum tai ki i ki don crush ki kwa ban ya tho ki kwa ban di sya bam jalang ban le stream lang tang ba mang u pat sim kin ya kata ka dai bet tang ba shu ngap nakamon kami nakadiang kin hi ka dai kata kin ta kadau ong ka ba kamdai ban perkhat tan sipang kita ki te makaru kata ka jing hi asngau mo te kala kemen gen ya kata ka ong bato amde shuban khuslai gen te kumba hadin sitiu e palai i ba unan yu la shakhot shakata ka we ka show ba umya thu khana shphang jong kata ka enemy jongu te kata ka jing keren jong ki ma kata ka breu kala kali kin o no ba yu min sim ban tho kata ka enemy jongu te mu uru la ong ba de na ka dau ka jing ye lenti jongu ba kata ka we ka porlok jongu ha ka por ba min shwa ken ba u tho kata ka story de shphang jongu ba jong ka ken baru hadu baki beriu kita sengaut tenan baru hang ne kila ya keli kin hu ma ka kerteng kumno kin kata ka beriu tang ba uklam ni thu pan dede hang ne hiru ki satip ba u nan yi u de khna khun swet kin bom dan kemi ban ka pa kan baru la ting khun kin yu baru hadin anda ba la kata ka show ru lai i ba kata ka kemi jung u kalawan man ya kendu badu ka kemi ba shisha jung u kin ba khai u baru hane ka por ka kemi jung u kala rispa kan ma manswa ka de ka beriu ka badakat bat mantapan kala rispa de namar ba kala ka jingdong jongka te kala yathu u history kumno baka kala kin ma taka baka kala ka bamon ka phai shu bele ma baru hadin bele lo kerkho ya ka te mantapan ka kwa ban ya kendu biang baru khun jongka baru kala ong ken ha u ba kan pelut no ya ki bailut bai sab jing u ki jing pule jing u barok kan umde shu man perkhat ten rei hang ne pon nan yi patla ban pediang ya ta ka jing ong jong ka kemi jing u namar ba karang don kata ka men sem jing mong jing thang u baru la ong kin ba nandu bolos dang mas muthu breu la treu la kta hi baru la pelut hi ki barok wat hadu ka ying kesem ru la thit hi da ka jing tre stom jung te kumta kam don kam shu ken ya ka ma jing im jung te mau makaro anda ba la ong kumta ma ka mong hi mesim jeng ka tamba mla pat mlei e te uru la phet na kata ka jaka te kata ko yesngi lei i ba ka tong zi kala yo ya kata ko ka kam kata ko ka program ban lam kum kanong ring video ya kita gi nong shot te anda ba kala ring video ya kita gi nong shot te kala ring dur ring sur hi kata ka men jongka bakan shot bakan penki badanda ba kala penki kala shot kadon kata ka jing sngotanat haka kan balada ka shot klam da kata ka jing penbor ka kemi jongka kadon kata ka jing sngaubang ka jing sngotanat baru hangni hadin ma kala ya kendu bad u nanji baru kala ya thu u ka ong baka kwa ban shim kan ban participate hakata ka way ka competition gen bad mu uru u ong ma haka bakan dei ban lebet inya kata ka jing kwa jongka baru ulai mesim ka kan dei ban turwe shakhaman gen te makaru kala yo mesim u kala kamen gen te kumba hadin kata kan sngi pale i baka kemi jong u nanji kala kendu bad ka tongzi bad hangne ka jing ya kendu kalong ba kane ka kemi jong nanji ka kwa ban ya thu e haka tongzi baka ka jing ya thu kalong ba pan ya thu o khun jong kai ka jing sha kan ba maka kala i u khun jong ka ki por manshwa de na ka daw batre ka jing dum batru kala pois ki kam auria namar ba kala tre palat kata ka kanem sniu ka jing im jong ka baru ka de ka bru ka bas sniu kan te ban ya ka ba kata ka jing im jong to khun jong ka tho bria ma te kumta kala i ken yu baru kala ai ha kita ki bru khanang ba kin de ki sumar ma ki ba khambiang kan dan re maka manta pat kala kala ka bomon jong ka kala phai shu bele ken ba bele la mam ik pop jong ka te manta beliau lo kerku kenya ka baru kala dei ke beriu ke baru spa kan pada kata ka jing kerku jong belai te ka kwa ban pan map no khun jong ka bat kum ju ru ban pelut pan sep no nak bantai ke jing pule jong u baru hang ne ka kami jong unan yi ka ong ha ka tong zi ba kan dei ban thu au khun jong ka bala dau kwa ban pule shabar ka kami jong u
kaloi ken ban pulut baru kandai ban penbor ken yau nan yi bom lek syata ken namar bu tubit ban dro ban tho jing tho ken te hanta pat anda haba ka tongji kali asngau ka jing ong ka kemi jung u ka sngu thu ba u nan yi ula ban jingai ken nakama lada ulek sya jingai te kumno kin la ban ye kandu ra tre ka jing sngu si ya ka ken te kumba hading ka sngi pat li ba kata ka kemi jung u kali kandu biang hi bat unan ji tangba mu upat kwa ban ye keren bat ka ken te anda haba kwa ban ye keren te ka sngu si ken te hadin pat hakata ka jing keren ju bar kemi jung u kala tre ka jing bitar dan dah boleh kendu bat ka tongzi ru kala tre ka jing bitar bat hadu ba ka tongzi kam tip kene ka dau ba ulong bitar hadu kene dan re de na ka dau ba udang dam ya kemi jung u ken tede namar ba kata ka jing dam jong u nan yi ya ka tongzi ma ba maka kam tip na ka dau uklem ya thu te maka pat kamut bet ba udam ya ka ken te anda ba kala le kata ka jaka ban praktis shat ru kam la ban perkhat ane ban fokus ma kata ka jing shat te konta kala syak mai kala syak tim hatono hikai te urun dah bau langia ban hikai ka ulap het inang ta te hangne makaru kala syusa ba ya dum ken kam tip nak ka dau balai ka jia kum ta ken ya jing im jongka te kata ko gesngi pali i ba ka tongsi kala le shikayeng jong unan ji baru hangne kala thu u ba kala wan mani kandu bar kami jungu baru ka ya thu ken ya kita ki ba ka kami jungu ma ka ya thu aka ken ba ka i u de na ka dau jong kita ki jing ya ki ba ka mat ken te uru umpat la ban pediang ya kata ken baru kadang dan bagi sim jing mong ban hangne ru unan ji ong haka ba ka jing syam isi re kami jungu i ya ka tang ba ushu ta bet miao ken ya jing snau jungu tang ban laj ban ya ne la ne ban ya kren ban ka tongzi dan re hang de ka tongzi kali i kita jing dro jungu baka jing dro ka pan i ba umis hi ya ka kami jungu ken wala dau ong makna ba isi ene ba udan kata ka jing snau kum nor mo ya ka te hang ne pat ka pan sngu thu sundan ka tongzi ken yu ka ong bam de ban isi baka kami jungu kali thu ken ya ki jing syama ka jing im jong ka ba kalong kum ne kum tai te mo ur ba khadu ustang mas thu baru ulas dang ban mam baru kata ka jing isi ya kami jungu ka ja te anda habara te ka jing shisha te hadin wala lai ban ya kandu bar kita ki kami ki kapa ki ba shooting khon gen ju baru maki ki ro ken ya jing long jungu baru ki latip hiru shaphang ka kami jungu ba kalong kum ne kum tai bat bantaru ka kami jungu kala kala ba mon ken baru hakata ka wi ka sngi ru kat ba u nan ji udang shongkai bat ka tongzi ka tongzi kala ong gen u ba ula ban de sejai gen dala dap nang tama baulik play shabar te ka snau kanja gen u badang ne ru ka ong u ba kala kali ma u balai ba klamban ban ai khuble khadu ya ka por ba kami na yeng gen kata ka jing ya palai san sing baru kupa jongka bat ka kami jongka temu baru ong ba kata ka por udang syak dat ka kami jong u ken baru kwa ban ai khuble ya kal ne ban ya kandu berkatang ba mbio alat ken te makar onda ba kali snau ya kata ka snau si ken baru kalamam ken ya kata ka ka bajia por mensua te makar ka ron jing mong hi ba wan ban keren dema kumaki de perlok te tang ba manta kala tip ya jing sya te ka mong issue ken te kata hi ka janmet jong kata ka sngi ula shong hang ne merwei ula pli kata sendum bau yo na kita ki kemi la ne ki pating jong u ken te hang ne ula pli baru le i ba la don sibun kita ki sithi kadai ka kemi jong u hi ka ba pha u ken ban pha kata ka sithi jing iet ken ba ka ong ken u ba ya thu ba ka iet ju wala dak ka i no yu kita ki beru ka jing iet jong ka kam julet na ken baru ka ya duai ken man ta ju khanang bau blei unri un sumar bat kita ki beru kin da sumar bhai u baru kino kita ki jing le jong u ka yai support ba ju ken ka support jong ka ru kam dai da kano ka jing duai baru da kata pisa ba ka kamai ka pha ken shu bi te ka de kata ken te mo urun da ba lo ya sngo ya kata ka jing kren ga kmi ju kata sithi te ulas sngo kuman ga musim ju kalawan ngi kata ka jing khia ka non te hakata ka wi ka sngi le i ba ki la ya rakhe kata ka sngi kha jong u baru kidan hiru ki bakali uma ula dan samlan em te mo upad ula ong ba umpan judan de mano tang bakadan kita ka wi ga briu ke badan hajan jong u te hang ta kilas ngothu bakadai ka tongzi ken te makaro ka jing sngo le ran te ka lapan kelana ya kata ka topik jongki te kata ka janmet lai i bakile shongkai yang ni te kila ya stang man phliu jingin tang ba ka wai pat ka bas ngosi kalong ba ka tip ba kala dai sendon hiru ko por yau nan ji bon leit na shabar ken namar ba ulada ban pule ken te ka jingle jong u shabar long ban leit shik university ken khanang ba un kon pelit lane ba un pendam ya kata ka ban long master ha kata ka jing dro ken pi namar ba udai briu bat bit mandra te haswa bon leit shataru karan kata ka jing ngosi lane kata ka jing mong ken ha ka tongzi ma tang ba mla pat ban lei ken
Tiga sengiru ke bawah undai ban lech sata syabar ban pule kala dai kin ban hangta kila ya kendu na arngot kin ban yo ban ya kren ki ma ki jing don kam jung ki ka jing aimen sim iwe. Ti hang ni anda ba ula shong hapo kali ula pule ya kata sithi ba ka tong zi ka ai u baru kala prasan dan ba maka kali e u nadu ba kidang ya rit kin baru ka dari kendong kin hado nun jangka malano kin ya kendu ban menta kila kendu te kala ngau kemen kin. Ti hakata ka jing let jung u syabar pan ka jing im jong ka tong zi ka long ka ba ngau marwei ba kasengi kaya jong ka yaj hi baru ka lek kai sata syurut wa baki ya syat ban lek kemen lek ngau ba ma ka por bas ngau si ki ya lek lang sata por ba kemen ru sata hi te ka kan mau ki gi mau ki ba men shua baru ka yai kan mau ki jing dua yu uru te kata ka jing ya anti jong ka ma ha kata ka jing khuslai ka bas ngau morwe ka jing ngau khia baru kata ka jing ngau duna ba ka jing im ba don tau porlok jong ka lani utau nong ai men sim ma ka jing im jong ka te kala yaj kumba ars na me ye tang ba ka ega bajia kata ka arsnam ru kalong ba kadon ka wi ka por ba ka i ba ka kemi jong ka kale kendu biang baru pa jong ka ken ti anda ba kale i ba ka kemi jong ka kale kendu biang baru pa jong ka te kala kemen ken ba ka sngthu ba kalong ying jong ka kan salong biang kumju kum balong men shwa ken ba kan dap ta kata ka jing kemen ka jing sngba ti kata ka wi ga janmet lai i ba kale shika ying jong u nan yi ban lai ai mi ki te sintiu jong u ken ma ti hakata jing let jong ka kendit kan sang kali i ba ula don ma uken baru kala lengo baru kala khamdam hi ba balem yathu ha ba wan phai shani ten rem upar uang ba ukwa menton surprise kan haka te makaru hakata ka jing keman ma te kala keman ging mesim jong ka na kata ka jing ong bandam ru kala keman ging namar ma balai ukren na ka jing iet king te kumba harin ka to gane sngi i ba kila mi syakata ka university ban apply kita ki kerdan ki ba ki kwa ban pule baru kila ya yo baru kila ya kemen te harin nang talo i ba kila lek ka syarut jong ta ka duriau ban bam er pengan ban yo man ya kata ka jingsuk kemen sim jong ki baru kata ka por ki yang muja ki ya kemen lang baru kila ya kan mau ya kita ki por ban men syama baki ya iet ki ya thon ki ya muja sya ya kita ki por ban men sywa baru ki dan ru kita ki baki snosi rumah dan rei ka baki kan mau ka ba manta ka long ya ka jing kemen ken padang ta heru ka tongzi kala snothu ba uni ubriu bu nanji ma ude ubriu ba kasno i syana du ba kadang rit hadu mantaru baru ulai rap ya ka ki babon kin kiliang gen bat hang ni ru kila ya phlamar kiliang ma baki ya ien kila ya kedup hang ni baru ka jing im jengki nang ne kin kan sasdang tang ba ka ne pat ka film kala kut kin ka story jengki baru parlok ang kum no ma bonsin ka kut baik kum ni hi ka story ka jing sedang kalong bangi ha perkhat hi mangi pat ma te khublei sibon ya ka por jing pi parlok bapila ya page hadu bakut jong gane ka series ma bangi wan ra manta sngi de tong ni kendu upat haki video la ni ki series kino ki bang wan ra hang ni ma khublei sibun ki sekendu pat blei na ya kerku khublei sibun